Ka East West Group of Institution Bangalore, ka khot admission na kabenta ka nursing but paramedical course, ka bala ithu da ka Indian Nursing Council, ka buy admission ka badunatam, but she's pa percent ka jinyokam. Pila ru ban apply da ka education loan. Ka Election Commission of India ha ka arpo artarip jemmang arja arpun riu kalapan bana ban penlong ya ka election MP Rajya Sabha na kabenta arpo sautali ki seat kentop lang kwai ka seat na Meghalaya. Kat kom ka ECI ka notification kan mi ha ka sitarik ujalio arja arpun riu bat ka tarik pan tap vote kan dai ha ka khat pratarik ujalio arja arpun riu ha ka ba anyo ru ya ki vote. Dr. W.R. Kyrwoh ke National People's Party NPP ke belam Khmat ya ke Sarkar MDA2 udai MP Rajya Sabha bermenta na ke jalla. Syuk laang bau Nongïalam ke NPP James P.K. Sangma udai ubah Khmat ubah ki Nongïalam ke parti na rilom Garo ki Kwah pun mi bujeli ha ke jaka Dr. W.R. Kyrwoh. Ki penpau bagi Kwah bau Garo undai MP berbuat syar Rajya Sabha. Hakatega sengi ka Meghalaya kan jet yo MP Rajya Sabha kan thop kiwe ki jilla kata ke Andhra Pradesh, ke Gujarat, ke Karnataka, ke Madhya Pradesh, Rajasthan, Jharkhand, Arunachal Pradesh, Manipur bat Mizoram. Haka khat pratarek jillio arja arpun riu ka badai ka sengi thap vote an sedang na do ka por kan dai baje men step hado saw baje janmit bat ka jingnyaw ye ki vote kan dai hi hakane ka sengi haka por san baje janmit. Kumban syukdo ya ka election MP Rajya Sabha na Meghalaya anjet daki khot ka yeng dorbar thau an ka jalla. Habatin pej bahagi ki shop ka shop plus F. Ka plus F? Haka bam bangi bam duna ki eki batte ye kamet. Namar kata habathiru atau khau kam lo ka umpnyang ka dot pej ya ka shop plus F haka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta I ka dur jing ki mar bam ka jing ma lani ka rukom shed yaki balehi bana kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar bam don ka sharp plus F menta ka sngi lawan Rajya ling ba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya.